Hello paralok baroh, kynju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por, mynta sha phi nga wanrah kawei ka video kham kyrpang ïa phi sha phi nongpeit. Bad kan don ruh kawei kata ka tournament ka free entry ka 100 diamond. Bad kan pynlong ruh ha ka sngi Saitjaiñ, kata ka 2 tarik, bad ka por ban long ka long 11 baje da miet paralok. Kata ka dei ka offline tournament. Namar kam biang ka network ba ngan leh live, namar ka slow shane jaka jong ngi kam da biang ha ka network ban leh live paralok. Te ka daw ngi hap ai da ka tournament offline. Bad phi hap ruh ban join ha ka WhatsApp group jong nga paralok. Khnang ba phin ïoh ïa u ID room bad password jong ka room paralok, hap ban join ha WhatsApp group. Bad phi hap ruh ban send kawei ka profile game. Khnang ban share paralok ba phi send kawei ka profile game. Bad la pyrshah ïa kito kiba invite, lada jop kito kiba shu invite ba kim don kyrteng ha to WhatsApp group ba kim send. To ki profile game ngam nym ai re da ka 100 tylli diamond lane ki 100 redeem code paralok. Bad hap don briew 15 ngut jrong ïa paralok, kumto la nang bun kham biang. Bad kito kiba dang shu wan ha kane channel, sngewbha ban subscribe, ban ïa like, ïa share paralok ba khnang ban bun u nang shim bynta ha kata ka tournament. Shu kynmaw phi ban join ha ka WhatsApp group, to peit ka link hapoh description lane ha comment box paralok. Nga sngewkhuid pat ïa kito kiba dang shu wan thymmai, sngewbha ban ïa subscribe, ban ïa like, ïa share paralok, ban ïa press to bell icon paralok ba nang da nga upload video paralok ba phin nym miss ïa ka video. Tang kumta paralok, khublei shibun, khublei phi shisyndon kiba la ju support ïa nga naduh mynshuwa naduh mynta, kito kiba ju support ruh. Tata bye bye paralok. Kato ka la poi ka video sha ba kut, bad ngin sa ïakynduh noh ha kata ka 2 tarik kaba pynlong ïa kata ka tournament 11 baje paralok. Tata bye bye.